Kebaar pa ngalengok ba mentah kesengi. Bahkan ni kejaka kabar jubu ya ki elektronik media ki jungi. Bakin shim dan ni bakin koba ya ka ke jungi keren ke jungi ki dekat hagani ke ye. Namarna ka ni kejaka ki kamera ki jungi ki yo ba ya ka ban fokus. Ya ka bang ya keren hagani ke. Ndeng ngalengok ba mentah kesifat lapan kerja ya ki syate sejurong. Bangam tip kaba kumnu ka dur kinring ngat harai kini i tangi ka khli bega khli jongale ka basalem ta kamu la syupal tangi khli selem te ngakar pat ifi mr chongkono badan burong aya ki ka space nama wat hapo ka assembly ru ki kamera ki don hapo kut jong ka assembly ki official ki bala ada jit bala ait lat speaker dah kerpat ifi kalong bala tani ke space ke ba ki juyo ababan ko ba mo ya ki jingkren ki jong phi ne ki jong ngiru ya ki nu jingkren jong khat jong ni ke yeng kemo ka yo ni yang mentah ingat harai boro yo nadin ni harai tanom da syai ba nalor kata ka sound hang niru kam da clear ba berabor kini ki media ki juut yang ngi ong ba ka sound nam clear mo ka sound kam clear ta ka daw la da ki mio ban ring na jan harai kan pentut namar ki pai ba ki kuat ban UI mo ki tharang dik ban UI ka ke pa kita ki MDC khamtam me phi ki MDC ki ba thamai le na tharai ki kuat ba ban pej mo ban UI po ki social media ban po ki media ka ba phi keren ta ka daw la da phi UI phi nadin na ni na karyang ka kanum syai ta ka kerpa ki korom la da kalong so ba ban ai biang ki ka space bakin yo ban cover up ya ki news ki jongki titang ita sekolah beron nagalyang ke semua tak boleh sebut dah kabai dai buat ki press boleh lesi ngi klam ai hang tu nomor ba ngai long kalong ot palat bat ketika progratif jang chairman man arrange sang do wa secretary bun sang nomor ba secretary sang tu ki press ki yang ni kalau long nadian kin project is not wise dah ho ngin sepit nam ta convenience jongki ba ngila ban arrange non bikin yo ban ko war handre kan ni ka jaka ka space ko long brosh kata ka ilong inconvenience plat kam don show kata ka confidential matters kam don show no harus ketri shong khmat lese ki press kin naden that is not wise kam long confidential show nata kadau lapan krian ki mentas sport sete tak hadu bangin dalak ban pemben ngathai la biang kata nei